Hello bro hakane kapar nga pnesu bahaya pisa cisen hakane ka channel jonga ngadap da ka jing su komen ka bakrau bangan yo biang kalat ban hikaya pi kumno ban tem gitar te hakane kapor ka bamanta kalong kapor ka ba compare ban yaki por ki ba men shua bat ki por ki ba ngai haka week bat ka video ka bang la hikaya pi namar ba pitip ke hangne menta ngakwa ban hikaya pi ho juar la ngalong Breu bom day Presbyterian rey ngade na kabalang Katolik rey wala kataru hakajing sinyo jonga kano kanyamru habangi dang syakri ya uwe ublay ngilong hikumjo te kumbang ayo iya tu komen ba udon uwe perlok udon tang uwe perlok ubah komen yang ba uang bro subha lada pila bandikai lem yang kane kajing ruai dono jonga wat lakatungit kumno bangan ban bantem haki gitar te hakane kapor ka bakan dia ngakwa ban hikai ya pi ya kane ka jing right sapej kane ka jing right naka kod linti bineng jongka belang Presbyterian kam da hane kane ka jing right kalong ka basukisha ndre tharai kalong compare kendiat namar ba kasur jonga bar kasur jongki balong naka balang Presbyterian te compare kendiat ndre wala kataru ngan persyang kat balak ngan hikaya pi kane ka jing right kam da pi namar kane ka jing right kisur ki babaro ki breu ki la ban ruai baro ki breu ki bala ba ban ruai kata ka dia normal ka normal voice kumba ong mo te ka de ngila ban tem tang na uki tau ki di te ku di ka de urau jong uki di ka de D A G D A D C D A G tane B minor ndrai kane ka jing ruai pat lada tem ke B minor ro biang hi lada pitem de B minor ro biang hi tementahi kumne hi ngan hikai no pingam penslam show namar ladangan penslam baka video kan sajrong te piru pin sathaj ban page dengan hikai no kumne hi perlok ngam ngamla ban hikai ngadu basdang adu bakun rei ngan hikai ya pi tang ar dekot rei baro kitu ki dekot ki ba dang sahadin kalong kumju kumba kane ki dekot ki ba ningkong bat ka ba ar ke bang hikai ya pi te saya ngap perlok kasur jonga kalong kumno kadai kasin ke baningkong yang abangan ruai kajing ruai Presbyterian rei ngasuh komen palat ba pat ba ngayok kane kalat ban hikai ya pi bat ngan persyang ban ruai kane kajing ruai ikto kublai sibun kublai ajar ngo saya page ngan hikai no ya pi mentahi page dang la udi tu kabiting pan way r untuk ke pasuk ha pen ngas lang mentabat ke di momo dono jongalaka tongi tempel jong kan long hapohang ni god rai Jisu hadu bom jugo dosyong baik kadai ka chorus mentah jing don jong me jong me kan yai lo jing kawai ba o jing don jong me kan yai lo jing kawai ba minta kestan sa kabaar lan ka on dikor kabaar dang shipor ban yo ya selo
kam corridor daki jing siêu ba bom lên ke chorus mentah Pak. Nganai baro bang banyo ya long ban me nganai baro dang banyo ya long ban me. Baik kelong basuk syam, baik ngalai kaya pi, te subhasa page subhasa tem ha kelong ka basuk pi laban tem tang kilai telik iki kata kadai D G A D G A pi laban tem tang kilai telik iki basuk pe D major G major A major pe chicken word kumne na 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 D Pega chorus ban. Perlak para kini kilong tangki artili ki dikot ke bang hikai pi kena kejan met ke babanta te baru ki dikot ke bidangsa kilong hikumju te saya praktis ya kita ki basu tanah kena kejing ruai hanga marwei kejing ruai lada kade kejing ruai gospel song ada kade kejing ruai niam lada kano ka balang ro ngalong ngasiu tanah di sana mar pitep ka wei ka bakam kodor yang ngi kilong lada ngi ruai kano kejing ruai umdei bangi peja ka niam ne ka balang rei habangi ngap ha yaki kentian bangi puson ha kata kalong ka baham koridor ka bah ban yaki baro te lada kadai na ka balang fellowship lada kadai na balang presbyterian lada kadai ka balang ublei le na ka balang katolik lada ngimdon kata subuh no lada ngimdon kata ka jing snio bang idei na kata ka balang kata balang kalong kumta lada ngirwai kano ka jing ruai ngasutu ba ublei usngap bad ublei yo I kambha ya kadunut jongpi namar ba kaniam kamlaban penim nya pi ndrei kamansim jongpi ka balaban penim nya pi ban ne kendu ya pi bad utrai hakawe kasnite ngimdei ban ya hajing sha kamtam ngi ki kasi ngilong di breu ke barit pa te hajing sha ngimdei ban ya ken ba ngimdei banyak ken ba ya kata kan niam lane ka balang lane ki barok mo ndrei ngidei ban page bat ngidei ban sutu jumut bat nya teli te tangkatne ku blai sibun ngan bu no namar ngan record da ka mobile kila don ke ba phone yanga te saya kenduk pat japi hakawe ka por hakawe ka sngi haka next video ku blai sibun saya praktis kana ka nyeroi kolong ke basu tanah sia bat ka baca mensim sia ku blai sibun ku blai ci harngo. May God bless you always. Bye bye. See you.